Sasi empat para banget ni pediang supai pi sekarang program jo ka Bible study ke jungi aga kerteng ke betiang bat ke badan bortam ke jong Jisu parang ngej bahkan ni ka sengi ke bamentar kan ka janmir ke bamentaru belai unyo ban kerku ye pi habangi pule naga ktien ke jong u asha bingin ya chakmat ni ka Bible study ke bamentar tu ni pendam makmat belai lagi jingwai pa jungi ba beneng ni wan ahmat jome kan ni ka por Yun man aingu ya me bam le lamingi kan katayo ko bladep kintrai bing ye pet ye ka jinglong ko jome ko mun Messiah. Panila small thu kintra Jisu ka jubab ayu ka bangingin jubab. Rem lahika ye ngi paru kintra bingin shulong tangkum ka moina. Ka bashpun bud ye kiwei. Na namar bla pen he pen sani ndai namar ba melong shisha tau kres. Pani ka janmir bingin ye pet kintrai kiniki artli pat kimat. Na dwai man ye lamin ye rap le mingi. Men pen su thu ye ngi kintrai. Bagi aka bangi ngin yo na kaktien ko jangme kan long ba seiso ka jing im ko jing shim ngin ka por ka bang sa jong ni ka jing shakri ka jing ya it ki sang ti blake bran bor ka jangme ka kerteng ka jong Jisu ngi pan amen akatei ka tayo ko bladap ni lapet gitu ki artli ki mat ki bong kiwei ki ong ayu shapang jonga dei ne kipat ba ki ong ayu shapang jonga pat ka baar ka ba ngilei pet pat kolong pi ong ngalong ue pi pat pi ong ngalong ue ba thosh ki sinran ki jong Jisu ningkong ya ki pat ba ningkong ki breu dan re hadiah ni ki sinran bar khani ka klip mat ka menta khani ka por ka menta ni pet sa artli ki mat ka badai ka jingtei ya ka balang bat ki shabi sha ka hima ka jong ublei Kapan kong ka jingtei ya ka balang. Ngi pek biang ko mga ong to gospel ka jong Matthias ka lanong ka bakat nriu ka dekot ka bakat lai hadu ka ba arpo. Ngi le pek ye gitu dekot ki bakat lai hadu ka bakat nyo. Bat hani ka janmiet pat ngi pek nyo ka dekot ka bakat pra hadu ka ba arpo. Ka dekot ka ba arpo ka ba kren shapang kani ka ba tei ka balang. Ka ong kumni. Ngaru nga ong hame. Bamelong u Petros, bat halor uni umau siang, ngantei ya kabalang jonga. Tegi kerdop kedujok, kinomla iyaka. Bunsin haba ngipuli ya kanika dekot, ngimuddur bait bau tau umau siang, bau Jisu utei ya kabalang, kadai halor u Petros. Don ki banget ya kata, don ki balang, ki bangi ngitip kinget ya kata, bau Petros ulong uta umau siang jong kabalang bat halor u Petros latei ya kabalang Henry ha bangi pet sani bha aga ktin Greek ngin shamba karon ka jing ya per hapadeng kini ki artli kintin ba me melong u Petros bat uni umau siang ngin pet menta kindiat shapang kani na Maria hakani ka benta kan ka dekot yo tei umau siang shim la tho shisha ya u Petros Henry ka tho ya Jisu ini pet ya kata habangi pet ya kan ka kentien Petros ka kentien Greek ka khot hi Petros kamut umau ri umau hi pet umau sang ri umau hi ri Petros kamut umau uberit bar kadai nyong kabolong haka ktien haka grammar jong English ka kolong masculine Petros kadai masculine ri bingi pet pad ini umau siang ka ktien Greek kadai kawan na kata ka kentien Petra Rini tiki nong roai, mo kita ke band Petra ke bangingi juga ngap. Kita lawa juan shaniru ban yelam kita concert ke joki Petra. Petra pat kemut mau siang. But ini kentin mau siang, kam day masculine, Henry kadai feminine. Pi kalau don kajinya pair apa yang kini artli. Petros kemut mau hi, dari mau berit. Di pat ni Petra ngi sutu mau siang, mau siang ngi sutu bu kamhe mani mau uberit. But uni Petra kam day masculine day kadai feminine komut ka day kam day u Petras kawan sha u andre Petra pat kabadi uni mau siang komut ka tiga day hakata kabau Jisu u smotu bo untei ya kata kabalang tapi yang ni bakadon kajing per kabayar bha apeng kini ki artli kentin Petros Petra Di wei uni umau siang uba u Jisu untei ya kabalang. Nada om day u Petros. Kajubab nila de biya pet mencem tayo.
bat kata kalong ka jing snow tu ba u Jisu ulong Messiah. Kamut ba udai u Jisu hi halor jong u Jisu halor jong jing snow tu ba u Jisu ulong unong penem halor jong u antei ya kabalang. U Jisu shim latei ya kabalang halor u Petros kani kapeni. Hare ya ka jinglong Messiah ka jong u. Dei namar kata kadaw kino kiba snow tu ya kani ka nongrem ba u Jisu ulong Messiah ki yo bandan benta ha kata ka balang ka ba shisha ka ba u Jisu utei bat ulatei na ka benta jonga jongpi ti dei namar kata ka ngim dei ban smu tu baklai kani ka dekhot ba u Petros ulong mau siang jong ka balang hari ka dei kata ka jing smu tu ka jonga ka jongpi ba u Jisu ulong mau siang jong ka jinget ke jongui mau siang jong ka balang ya ka ba mau ulatei ti mano batei ya kani ka balang u Jisu wong badai mauhi ubatei ya ka balang bat halor jong kata ka jing sung tu bangala ong ba ulong ukres bat unong penim ujongi badai mau wong ngantei ya kata ka balang hangni ka peni ba omdei u Petros ne mangi ki brio ki batei kata ka balang Henry ukres rei bunsin pat ngikam badai mangi ki batei kata ka balang em kamlong kumta dei u Jisu batei ya ka namar u ongru ba dei manga ba kadei ka kamdei tang ba utei kata ka balang Henry u ongru ba kalong ka balang ka jonga ngantei ya kata ka balang ka jonga kamdei ru ka balang ka jonga ka jongpi kumba bunsin ngijukam rei Jisu wang baka balang kadai ka jong u bat ka mangi bat manga pat kum ki banget ngio banesim benta haka dei namar kata kadaw ngim judei ban kam nele trai ya ka balang dei u pastor dei u temen basan dei u khor committee balang dei ka long kmi dei u long kpa dei u samla dei u khna oblong utrai jong ka balang Henry dei utrai unong penem ujongi u Jisu Kris. Henry ngiri ban kenma pat bengilong tangki atyar ki ba ublei upendon kam ban penyat syaprang yiki kam jong ka balang. Kenang benginum yo burom shaladi kenang benginum sau sarong yaladi Henry ka burom ka long sau Jisu ubathau bat ubatei yaka. Ya kan ka kentien balang, haka kentien Greek kami na ka kentien Ecclesia. Kami ki artli ki kentien, kawai de ka kentien ek, but kawai ka de kaleo. Kamu the call out ones, na kita ki balak hot jong u Jisu. But hakani ka dekot, ka tau kambun cha kita ki banget ki jong u Jisu. Cha kita ka jinya senglang jong ki banget. Jadi kita ka jingmut ka ba u Jisu u kam tau hangni. Kadai kita ki belak hot, but kita ka jinga senglang jong ki banget. Ti ka balang kadai banlong ka bakumno. Kita kadai ka jingkeli ka bangi jiyo na kawai ka por, sa kawai ka por. Ngin siya petang kendiat ya kani namar kadai ka Bible study la ka jong hi. Kalong ka bayar. Henry ngin ya petang kendiat ban siyo jingmut, ban siyo ban ring sai kendiat. Kai ka ba kani ka balang kadai banlong. Kai ka baka balang kadai ban don hapo ka balang ngila ban sim mangya ban ringsa ya kata na kikam ki apostol kalunong ka ba ar ka rekhot ka ba saw ar hadu ka ba saw pinyo ikentien ki ba ong kumni bat ki biaine scam haka jinghikai jong ki apostol bat haka jinge slok bat haka ba yakdia ku bat haki jing duai de ka baneng kong ka baka balang ka don kalong ba ka ai ya ka jinghikai syapang ka tien ublay ka don ka jinge slok para banget. Kadang ka jinge seng, kadang ka jinge iye de pereng joki, ka jinge kai, ka jinge iye. Kadang ru ka jing bam ya ka sakramen. Tak ba kedia yu ku. Kadang ru ka jing duai. Kita kilang ka ba kong santan ki ba dei bandon ka balang ka jongi. Pasau pula ka dehor kong ti ka jing shep ting ka lajia ka mensian jongki baro bat bun ki jing pla bat bun ki dak bakla lale di apostol. Haka balang ka donru ki kamba ki don ki jingpla ki bakla la hang ni ki ba ki belale da ki apostol
Bapen iba hakabalang kam dei tam sudan tang kita jing hikai mde menantang sakramen mde menantang jing duai kita jing slop ri bedon kam ri ka donru jing pen kia na ka bentai ki bapang ki shitom kadon ki kamba ki bajia habang i ba ka khem khat ka jing long jing em ka jing komno bo blei upalat ki jing e kita ki kamba bo blei ule ba ka balang shem ye kita ki kamba kada khor ko saw ko ong ti baro ki belanget ki le long haju bad ye ki baro kilele lang. Semua tenat dia kani kada khor ko bakle long haju berki baro kilele lang. Kapen i ye ka jingya teli jung ki banget haka to kapor. Ka jingya teli ka de benlong ka bakong santam ka jingem ka jongi kum ki khun kristan. Ba ka de kata ka jingduai ka jung jisu. Hak per get semene ha ka gospel ka jung Yohanes ka lenong ka bakhatnyo. Kumno ba u jisu u duai na ka bentaki senran ki jung u. Kenang bahaba ki wei kin pet u ye ka jingya teli ka bak senran ki don ki wei ki bam ngat yo jisu ki ni yo ban ngat ha u adai mar ka jingya teli ka jongki ka khor ka basaw husan ka ong ti ki le dino ye la ki bri ye la ki yeng ba ye la ki mar ba ki le sam ye ki baro kat ki ba don kam hang ni i ye ka jing sbun ka ba don ha ka balang ha ba ki i ba ki sham ba ki don ki baduk ki ba jinja ki ai ka spa ka jongki siki ki i no ka spa ka jongki tang bani long markat bani long markat ju ber ki wei pat ki para bangai aba ki i bi ki wei ki sham ka jing jar ki yarap ye ki kapan i kan ka mensiem jo ka jing sbun ha ka balang par ka khor ka basaw pun riu ka ong bad hala ka si ki le ne scam ha ka wei ka jing mut ha ka temple par ka smutanat ka long ba om tang ba ki shu sangat ki i ki kamba andai man ka por ki julet ka temple kabakhat yang ya phiru ngim dei tam ngin chupet ikini ki jaseng online ki jungi ngam ong bakalong ka bamdei hari bingi don ka jungi seng lang jungi bangai ka jing dorkat ka jung bleiru ka don hangta par ko smutana ka long hangni ki don ya ka wei ka jing mot la ongru ha ka temple bad ha bakia kdia ik pu hala ki ying ki jungi ya bam na ka jing kemen bad da ka jing snowbed ka don ru ka jing kemen ka jing snowbed ka niru ka tho ka jing ya teli jongki bat ka basaw punyo ko ong kida yaro yu blay bat kida sham ye ka jing sobha ha ki breu baro kida yaro yu blay bat kida sham ye ka jing sobha ha ki breu baro khatno ka long ka basno tonat abani i ba kin ki breu ki kmen kyaban i no ka spa ka jong ki bani sam lang dei ka kapor ka jong menta kan e than no ni sam ka spa ka jong hendrei kin ki breu le ka ta bat ki don pat ka jing kmen palong kan ka dokhat kusmo tana long ba kila sham ka jing snow ba ha ki breu baro kam sham la sham ka jing snow ba tang ki para senran ki para banget hari ki breu baro ka umot ha ki breu ki bampat nget ru au jisu sham ka jing snow ba nomor belai ki don ka jing ie ki don ka jing yatli hapdeng jongki kata ka di banlong hangiru kum ki khun ki jong belai ha ka ni ka juk ka bamenta lada ki breu ki bampat nget au jisu kim yu i ka jing teli ka jing iet ka jing para banget para ki bayanget hu jisu ki wei kinom yu i ka dor ka baba breu ka jing jisu kinom yu i ru bau jisu ulong uta o mesaya ade ba mangi ki don ka jing teli ka don ka jing su thu ni ki wei ban ong ba shisha u jisu ulong uta o mesaya bala dingi pet shushu atau khot ka ba khat pra yin shemi kata bagi kherdop ka dujok kinom la yaka I kherdop ka dujok kinom la yaka bat haba u gikam ki apostol ki tho yakini haba kini ki ki dana ka balang ka jing hikai ka jing ya slok ka ba ka sakon ka ba kdia yu ka jing duai ka ki kamba haba ki jia haba ki long shitli haba ki sami ka spa ka jongki haba ki let shaka ying ka jong ublai haba kilong ki badap da ka jing song kemen haba ki ro yu blay ki kherdop ka dujo kinom la yaka kini ki kintir ka kherdop ki dujo hang ne ka tho ye ki bor ki jing usutan bat ya ka jing yang phila ban shem ya kata haba phipule kitab job ka lenong ka balai pupra ka dokhot ka ba khatnyo sam ka ba khandai ka dokhot ka ba khatlai sam ka ba shispa khatnyo ka shispa hnyo ka dokhot ka ba khat pra ngin shem
ba ya ka dujok hi la tho ya ka jingyam hakano ka dor ngila banong ba haba kani ka balang ka don ki khardop jong ka jingyap kinomla ya ka dinamar ka jinglong mesaya ka jong uji suhi ikan ma ngila puli ka dekhot ka pau nam tam hangi ki kon kristan ka gospel ka jong yones ka nong balai ka dekhot ka khan re mo bleu la yet ka tai ka berthai bo ei ru banget hu on jat chu ka mod ba on poi shadu jok ka bor jong ka jingyap kanam la su yu ndrei un yo ya ka jing em ka bom jukut kanam don ka jingyap ka ba arsin ka jing em ka jong banget namar balai kilanget ka jingyap ka jong jisu halor ka ding na ka benta ki pop ki jingi bat ulang uta bela mi pat na ka benta jongiru kumju upol uang kumni aka shiti ka beneng kong ka jong u shikinong koren kal nong ka ba khatsan ka dakor ka san pusan na do ka san pinyo sha ngan puli ki ong kumni aka jingyap hangno ka jingjob thiaw ka jong pha aka jingyap hangno ka sni ka jong pha tiki sni jong ka jingyap ka long ka pop ka bor ka pop ka long ka hukum hari ka jingo yu blai uba ai hangi ya kani ka jingjob thiaw hau kris jisu bo utrai jongi ka jingyap hangno ka sni jong pha balai baki kristan kim tieng ya ka jingyap kalong namar bakitip bau jisu ulong unong penem ujong ki pada nakila led no na kani ka perthai kilong tikna 100% bikin yo ya ka jingem ka bom jukut tinamar kila don ka jingya day ka bajan ka jingya kendu ka ba marmet balau try unong penem u Jisu Kris namar kata ka daw uno ubanget bau Jisu ulong Mesaya ubalong unong penem bat uba unong silspa iki pop ki jungi ubala yap hakading na nakabenta ki pop ki jungi bat ubala mi pat na ki bayap ki bor jong ka dujok ki bor jong ubaman ki bor jong ka jingyap kinumla banle don bor iyangi kom ki banget namar ka balang kadai mangi ki banget kata kalong basmo tana ka bau Jisu ukular na kabenta jonga jongpi baladangi don ka jingyat hau bolong o Mesaya ka bor jong ka jingyap mo upor hangno pha kusni ka jingyap te hangta ba u Jisu khot yang aya pi bengin don ban yishim benta lem batu haka balang ka bamu utre ka bakenthup yang hilang ki para ka bangai baro ta ka long ka dekhot ka bakhat pra tungin ya pet chu menta pat sai ka ni ka dekhot ka bakhat khandai au pen po yang asa kamat ka bakhat du ka badai ki shabi ya ka hima ki beneng ka dekhot ka bakhat khandai ka ongkum ni ka gospel o Matius ka nang bakhat nriu bangan ai hame ya ki shabi ka hima ki beneng te ka e ru ya ka bamente ka khando ante ya ka habeneng ru bade ka e ru ya ka bamen pelat ya khando an pelat ya ka habeneng ru habangi pet ya ka ni ka dekhot kadon kam kaniru kadon kam ya ka Bible study la ka jonghi ko makalong sapang ka balang Henry ngin ya petang ya ka pedeng du jong ka jingmut jong ka ni ka ba ai ka ni ka ikhtiar ka ba u Jisu u ai ha u Petros ikini ki shabi jong ka hima ki beneng tani ka di wei ka dekhot ka ba bun nangi ngala yo hukum pendon kam baklaru ki ba bun ki liang bat kelajia kum ta na du ka por ka ba mensua akiriu shampang jong ka kitab ka bathmai ru ki yu ya ka jing ya ka ban pek nya ban smutu ya ka ni ka dekhot hadu mata mene 4 don kita ka biya kubur lang tang ya ka wei ka jingmut ka ba ka ni ka dekhot ka keren sapang gini ki shabi jong ka hima ki beneng Ancepet tang khandiat ka ma ong ya fi ki shabi hang ni ka tho ya ka ikhtiar ka ba u Jisu u ai ha u Petros ba ka hima jong ki beneng hang ni ka tho ya ka wei ka jingmut ba ka ta ka long ya ka jing senshar ka jong u blai kumno ba u Petros u yo ya ka ta ka ikhtiar hapo ka hima ka jong u blai hapo ka jing senshar ka jong u blai bu un pli ya ka ta ka hima ka jong u blai ka perthai
hang ni kamut bau Petros uyo ya ka ikhtiar hapo ka jing sinsar ka jong ublay kita ka jingmut ka ba pedeng do jong ka shabi bat ka ikhtiar ka bau Petros uyo hang ni lengba ujisu UFF Bruce ubadai wen ki scholars jong ka kitab ka batmai kerpang ya ka ni ka gospel ka jong Matthias wang ba kan bakani ka thau ba ujisu wa ya ka ikhtiar ha Petros bu yalap ya ka gospel shapang ka jinglong nong penim but nong siu spa ka jong o jisu FF Bruce o kita baka pedeng do bangin sotu ya kani ka bening kong tam ngi sotu kar kumbala ya thu yang ni chatai chakmat shapang o jisu kres bu long penim dia kata ka pedeng do shabi o kisha weni ki shabi ka o jisu wai ba mangi kum ki bangai but you Petros ru kumju bingin pla ba o jisu ulong unong penim ujungi Ujisu ula ai kita ka ikhtiar hangi bingin pla bu ujisu ulong ukres. Hari ki don rupat ki wei ki jingmur ki bangi ngi pet ki bangi ngi tep ki don hangi ki bangi ngi mla ban pet hakani hi ka janmit ya kata. Hari ka wei ni ki shabi bu ujisu ai ka dei kata bangin yalap yo ujisu bu ulong unong penim ujungi. Ki don ki wei pat ki jingmur ki bangi la ban syam hangi syapang ushabi ka wei ka dei ka jingpen kia karukum yalami ka balang karukum penya jiki berana ka balang but kumno bingin plai ka kerteng ka jongu but kumta ter rekum mga ong mantan ngin pet sani ya kani ngangit scam ba kum ke singin yo banya pet company ya kani re tungin sutu tangi kani ka wei ba kata ka labiang ba wei ni shabi ubalong ka ikhtiar ka ba ujisu wa yangi balong bingin pla ba ujisu ulang unong penim ujongi walagi babun ki scholars ki per jingmut hakani ka dekat hari ki babun ki ya kubur ya katu ko banga ong mentan ba ka thau ya ka ikhtiar ka ujisu Aisha Petros ban yalap ya ka gospel ka jung ujisu Kris ban but pat ya ki kom ki banget ha kani ka jingim ka bamenta tang kata ka labyang sho bingin yesu thu shapang kani ka dekat namar kata kalong ka bakong santam yang ngi kum ki banget bengin long ki kristan ki bapla ya ujisu aga jing em ko jungi kaman kasi hande kadon ka jing e pat abangi pet ya kani ka dekor ka ba arpo badan ki baklaro abagi pet ya kani ka dekor ka ba arpo ujisu ang kumni anda kumta ula adong ki sinran jungu ban omiatu hanuru ba ulong uta ukres ujisu ula adong pada kisentran. Ini ula ai to shabi ke ikhtiar ban yalap. Wen ki shabi kalong ban yalap ya ke gospel. Mere hang ni ujisu ula adong yaki. Bakinom ya tu hanuru ba ulong ukres. Dan ki baong ba ujisu shim la sha ya kisentran bikin ya tu ba ulong ukres. Dan ki baong ba mangiru kum ki kun ki jong ublay akan ka juk ka bamenta kan ka ya ka bamenta ngindai ban yalap namar ujisu la adong ti hang ni ngindai ban yalap ring ni ban small thu ya kan ka wani ba ka ne ka por ka ba ujisu kren balai ba ujisu la sa iki sindran bakin yalap syapang jong bikin ya thu bulong ukres kalau namar ka por ka ya ka jong ublay kampat dei yaki bikin pla ba ujisu long ukres ring kan ka ya ka jong mentala ple kata ka jingkhang Lingba Petros ban yalap ka gospel ni menta niyo ban le kita kumno ngitip ba ujisu ukhang ta hang ni re chadin sim la khang shu dingi pule ka gospel ka jong Matthiasi kalonong ka ba ar kupra ka de khot ka ba ar pho ka ong kata ba ujisu khot yangi bingin yalap ya kata ka gospel ban penong sinran ya baro ban penbaptis ya baro aka kerteng ka jong pa ukun mensi bakut pi hakani ka dakor ka bakan re ujisu udang mana udang adong yaki bakim de benjala andre ondra poi haka lenong ka ba afra long ki yalap ikani ka gospel ka ka jingyap ka jong ujisu halor ka di na ka ba pen I ka jinglong mesaya ka jong u halor kata batay ya ka balang ka jong u kita kilong ki sautali ki mat ki ba ngingile pet akani ka bible study ka jong panang it's cam kilong ki jingger ku na ka benta ka jing em ka jonga ka jong fi ban pun kut no ngine poi shot ko jingkli ka banganga kli
Kata ke Bible study ke belada. Belai ba u Jisu u yalam yaki sakai Sarya Filipi. Dei hakani ke jubab ke jong u Petros ru. Itu ke jing jubab ba u Jisu ulong u Kris. Bangi sasngau tu balai ba u Jisu u habban dayalam yala ki jong ki senran nak duriau Galilaya shado Kaisaria Filipi. But aban keli ya kata ka jing keli ke jong u. U Jisu hakajing shisha ula shudai ban yalam yaki hakanu kanu kajaka kabakendong hajan Galilea namar ukwa ban yalam ting sendran ban keli ba ban lek enta ula de ban shu keli yaki hasanagog ula ban yalam yaki shaka temple hendrai umshim lale kumtaru u Jisu yalam khnang yaki shaka Kaisaria Filipi mudur mapi ka jengai kumba 20 kilometer kumba nangni na shalong shadu semaur peneng taman yo ban keli ya gani gajing keli pat ladep no tu lalet biang no sepo Jerusalem bale kai ga daw namar kalong ka basuk yanga ya pi bingin long tang kum umoina kum ka moina onong bu Jisu long Mesaya namar lapen he pensan yangi ha kalong yeng Kristan namar bing la tip yu Henry kum no pat akhman ka perthai kum no pat akhman ka perthai atau nginu chisha na banong ba u Jisu ulong uta u Kris u Jisu kwa ban pensngo thu yaki senran bah pedeng kita ki belai Greeks ki ba ki Breu ki Yamani ha Kaisaria Filipi hatu ki senran ki la na ban phla ba u Jisu tang ma u hi ulong u belai u bashisha bar ulong ma u belai u ba la ban yalam yingi ula ban penpoi yingi saya kata ka jingim ka bom jukut haba kum kita ki jaka kasuk bahaya yangi bingin ong hangni bau Jisu ulong Mesaya ujongi kalong kasuk ban ong para mangi ki para Kristan ban ong ba u Jisu ulong Mesaya ulong tang mau ublai henry hatu nginu na empat ban yalap yau tau Jisu ba ulong Mesaya ubashisha kumba mau ulakam hatu nginon man pla ya kata ka jinglong Mesaya ka jong Jisu ki school ki college ki jongi ki jing trai ki jing kita ki kam ki jam ki jongi habangi don na ka perthai ngibun ki jing kili par ka palat banong ba u Jisu shisha ulong uta Mesaya khamta ma ka bakum kini ki por ki jongi menta kani ka khot yangi bingin yathu shikiwei ya ka khubor ka babha chapang u Jisu kum Mesaya ni tau Kris shakiwei ki bampat tip ya u kini kilong kisngi ke ba ni kloi ba ban penjam ksai nei kintian pareng komut ban compromise ya ka jinget ke jongi bat ngosi ba kata ka yo ban rung haki balang badru Islam pule theology ki jongi namar bangi ha ka lang ka salang babun ki jinget na bakio palat ka jingnang ka jingtip bunsin ban penso bhabri ban peni bangi burom yaki wei ki jinget ni kloi ban no yaki nongrem ki jongi joka jinglong Kristan ka jongi hadu uput bangi nut ban ong ba u Jisu ulong tang wei na kelenti shabneng na wei ni kelenti shaukpa bakata kalong ka basungusi ba mentangi ka juk ka ba ngimla banong ba ka jinget ka jong ki Hindu ki Muslim ki Buddhist ba ki wei pat ba ki long ki bam shisha kala ba yangi bingin ong ba ki wei ki jat nyam ki long ki ba bakla na ki bam shisha ba ka jinget Kristan tang maka kalong ka ba shisha namar ka perthai ka pet iben ya ki bakum kita ka pet iben ya ki bakum kita henry ka jinglong Kristan ka ba shisha ka jongi kan pau langi la yeng scam na halaka nongrem ba u Jisu ulong u Kris pat unong pen ujengi pala kan penso si iki wei pat ki bam nget u ban ong maritang mo u kalenti sha beneng Henry ni plapat ya ka jing shisha jong ka jinget Kristan kum ki samlang ibun ki jingkeli hak bay dei bakane hari u Jisu kumba u Petros u Yomat u akat kapor ka jing peni ka jing start ka jong u kajong ublay yo kajing pen snow kajong ublay
ba penong yu untip ba uni Jisu ulong ba shisha hakum kani ka perthai ka ba ishar khai menta kum ba kalong ha Kaisaria Philippi aki por ki jong Jisu ki ba ka pop bar ka jing mani blai thau ka shlei ka ban ningkong ka bangi dei ban sngo thu ka long bangi don kam ban don ka jingya kendu ka ba marmet bat Jisu ada ngimpat don kata ka jingya kendu ka ba marmet ne ka ba shimet ka jingi bat Jisu ka mento yangi dengan lej makana sa ka perthai banong ba Jisu ulong nong pengim ka mento hari ka sedang shon ka jingim shimet ka jingi kumbau Petros ulong ka ba penong yu ban pelapat ba Jisu ulong o Mesaya kini ki dekhot hakanika gospel ka jong Matthias ka nong bakhan rio ka dekhot ka bakhan lai ado ka ba arpuwe ka khot yangiru bengin shania hakibrio ngin shania ka jing ong ka jing kibrio yi shapang u Jisu hendrengin shania haka ka ba u Jisu usngothu shapang jong ladi berkata ka long ba u Jisu ong ba ulong Chris ba ulenti sha ukpa barakum kini ki por babaro ki sedang ban kenran dien ban pla shapang ka jinglong Mesaya ka jong Jisu Kris tongin long ki bakloi kum ki khon Kristan bingin pla ya Jisu klem ka jingle ran chaki bangi itu ithau la kalong ki school ki jongi la kalong ki college ki jongi la kalong ka ki jaka trei ki jaka kta ki jongi Mar kata ka jinglong Kristan ka jongi bat ki nongrem jong ka balang kade ki jingsung thu ba Jisu ulong o Mesaya bat ngimdei ban le ran ban pla ya u hangnuru sisa ka hakum kani ka jok ata kani ka ya ka bamenta panong ba Jisu ulong tang ma u lenti sabeneng hari ngi don kampat kani ka jingai ngi don kam ye ka jingi kendur pat ka ba shimet ka jongi bat Jisu para bengilai kendu yu kumu ruai unong ruai sam atau mat batu kmi utrai ulong ubaba kita bengila mat si sayu de kata ngila panpla ulong Jisu bat bekiwe aka jaka bikin poi sa ka jingdom jong ka jingyap ka bom jukut kini yo ban mat ya ka beneng ko mangama pingin sa yo mat anda ublay on wan sha ini nasla so ka pertai to ublay un kerkhui ka jing slok ka jonga ka tien ka jong ublay akini ki artli aki Bible study angai skam ublay un kerkhu yapi banangai pule gani ka tien ka jong ublay panjing shai no ublay kumno ba pinang sngo thu kam shai shushu amartang ka jing yarap ka jonga kanum ka jing hikai ka jonga kanum pat yarap chibun hare haba mensim jong ublay uyalam hi yapi haba pi pule kani un play ki khmat jing lo mensim ka jong pi pin yi khamba shushu ka bangang layo banne kalong man play ka jing khang hare ka shong happy bakin shong marway bat ublay pule ka tien ka jong ublay un play ki khmat ka jong pi phila an penun kam ikini ki jing hikai pat ka tien ka jong ka jing em ka jong pi ka baman ka sni to ublay un kerkhu ya kani ka Bible study parang it's camp ublay unang yarap ka jing em ka jong ilang iway pi iway naka benta ka burom ka jong ublay amen tongin pendam khmat jong ka jing duai kok pa jingi ba beneng niwan khmat jome kan ka por niwan ban aingu ya men amar melong ublay ba kraw melong ublay ba dan bor bat omdan ki pat ki blay na lor jong me at pa ko mangi layo ban puli ya kan ka ktien ka jong me u Jisu api kan ka Bible study trying on khmat jome kan ka janmit trying on ban aingu ya me ba malapen ilang ba ka ktien ka jong me shisha kadang buon ka bangi ngilang dei ben yapet hare ngila yo pada kentra Jisu ka pedeng do jong ka jingmut ka jong ka panang yai play pa gi khmar ka jongi habangi puli ye kini ki khot ka bangi ngila yapet naka gospel ka jong Matthias ka nang bakhat re ko khot bakhat lai ro ko ba arko kanam ginang yu ishu gi be itnan ka ktien ka jong me bar ka banang pen ai boring ka banang pen chat boring ben emi ka jing em ka be dor ka bakum ka mon ka jong me adwai na bentar lagi jong ki para bangai ken pa akum kan ka ya ka juk ka bamenta ka ba than ka ba jinjar than ka bangi bun ka jingkli kan trai ye ka jinglong blay shisha ka jong me yarap yengi ken pa bingin yeng scam ka jinget pat hika yengi bingin ang don ka jinga dai ka ba jan bat me bingin ang kham itu ya me bingin ang kham i shushu ya me ka bor ka burom ka long ya me ken pa ka jingiro ka jing mani ka long ya me batang ya me ipan kini ka kerteng ka jong trai ba nong panem ujongi
u Jisu Kristus. Amen.